Ka por ka la biang ba ngin ïa sdang noh ïa kane ka jingïaseng ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Bad ha kaba nyngkong eh ngi na ka liang jong ka balang ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit, naduh ki para nongsharai, ki dkhot ka komiti balang, ïa phi ki longkpa, ki longkmie, ki samla bad ki hep ki barit. Lem ruh bad kiwei pat ki para bangeit kiba don ha kiwei pat ki balang, kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka por, ka jingdon ka jong phi ruh ka nang pynshngaiñ ïa kane ka jingshakri. Bad ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka por jong ka jingmane bad ïa ki bynta baroh kiba ngin sa pyndep. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Blei u long U Mynsiem, te ka dei ïa kiba mane ïa u ban mane ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Ngin ïa bteng ïa kane ka jingshakri da ka jingrwai kaba 239. 239. Ale phi khun U Blei, da jingkmen to ngin rwai ban pynsawa jingïeit U Blei sawdong ka khet U Trai. Ngin nang ïaid sha Seion, Seion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Seion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. Kumto baroh saw tylli ki dkhot ka jingrwai kaba 239. Ale phi khun U Blei, da jingkmen to ngin rwai ban pynsawa jingïeit U Blei, ban pynsawa jingïeit U Blei sawdong ka khet U Trai, sawdong ka khet U Trai. Ngin nang ïaid sha Seion, Seion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Seion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. Phi ki khun u syndeng, to kyntiew nang khlem wai. Pynbna kyrteng U Trai kylleng, pynbna kyrteng U Trai kylleng, ba bynriew tip ïa U Trai, ba bynriew tip ïa U Trai. Ngin nang ïaid sha Seion, Seion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Seion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. U lum Seion ba dap da burom jong U Trai. Ngin ïaid ha lynti ksiar nylla, ngin ïaid ha lynti ksiar nylla, ban poi ri bneng phyrnai, ban poi ri bneng phyrnai. Ngin nang ïaid sha Seion, Seion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Seion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. Jingrwai thiang, O Tynrang nang ïaid. Ngin nang ïaid sha ka ri U Trai. Ngin nang ïaid sha ka ri U Trai. Ri bathiang bym ju blad, ri bathiang bym ju blad. Ngin nang ïaid sha Seion, Seion i tnat jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Seion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. Ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18 haduh kaba 25. Ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18 haduh kaba 25. Ki kyntien kiba ong kumne. Bad U Trai uba U Blei u la ong ruh, ym bit ba uta u briew un sah marwei, ngan thaw ïa u ka nongsumar lem kaba biang. Bad U Trai uba U Blei u la pynlong na ka khyndew ïa ki mrad ka ryngkew baroh, bad ïa ki sim bneng baroh, bad u la wanlam ïa ki ha u Adam, ban khmih kumno un buh kyrteng ïa ki. Bad kat kumba uta u briew u la buh kyrteng ïa kita ki kynja ba im baroh, kumta hi ka la long ka kyrteng jong ki. Bad u Adam u la buh kyrteng ha ki kynja jingri baroh, bad ha ki sim bneng, bad ha ki mrad baroh jong ka ryngkew. Hynrei ïa u Adam ym pat shym la shem ïa ka nongsumar lem. Te U Trai uba U Blei u la pynngat ha u Adam da ka jingsam thiah kaba jur. U ruh u la ïohthiah, bad u la shim ïa kawei na ki shyieng krung jong u, bad u la set pat da ka doh ha ka jaka jong ka. Te U Trai uba U Blei u la pynlong ka briew na kata ka shyieng krung, ïa kaba u la lah shim na uta u briew, bad u la wanlam ïa ka ha uta u briew. Bad u Adam u la ong, kane mynta shisha ka long ka shyieng na ka shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga. Ïa kane keiñ yn khot ka briew, namar ba la shim ïa ka na u briew. Namar kata keiñ u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un ïaineh bad la ka tnga, bad kin ïa long kawei ka doh. Te ki la long kiba lyngkhuid baroh arngut, uta u briew bad kata ka tnga jong u, bad kim shym la sngew lehraiñ. U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule na ka ktien kaba khuid ka jong u. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me, A U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng. Haba ngi don mynta ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me kum ki bangeit, ngi wan ban ainguh ïa me ko Kynrad, namar ka jingbha ka jong me ha ka jingim ka jong ngi, kaba me la ïalam bad kaba me la don ryngkat bad ngi ha ka jingïaid lynti jong ngi lyngba kine ki sngi bad kine ki por kiba la leit noh. Don ka por ba ngi mad ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen, ïa ka jingpahuh ha ka jingim ka jong ngi ko Kynrad. Bad don ki por ko Kynrad ba ngi mad ïa ka jingeh, ngi mad ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom, ïa ka jingïaleh ha ka jingim. Hynrei kine baroh ar ko Kynrad, ki dei ki jingthmu ka jong me na ka bynta jong ngi ki briew, ba men ïoh ban phrang ïa ngi ko Kynrad, khnang ba ngin sngewthuh ïa ka jingim katba ngi dang im ha sla jong kane ka pyrthei. Bad kumne A U Blei, haba ngi don mynta ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, ngi ainguh ïa me ba me la pynlah ïa ngi, ba ngin pyllait ïa ka por ka jong ngi, ba ngin ïeh ïa ki kam ki kti jong ngi, bad ïa kiwei pat ki bynta kiba ïasnoh ha ka jingim jong ngi, ba ngin ïoh ban kiew ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me A U Blei, ba ngin ïoh ban mane, ban shakri, ban pyndon burom ïa ka kyrteng jong me. Ngi wan ha kane ka por ko Kynrad, ryngkat bad la ki jong ki jingkit, ryngkat bad la ki jong ki jingsngew ka jong ngi. Hynrei ïarap ïa ngi Kynrad, ba haba ngi wan ha kane ka por, ngin wan ban mane bad ban shu aiti ha me ko Kynrad ïa kita ki jingïashem jong ngi baroh ha ka kti kaba donbor ka jong me. Bad ynda haba ngi mih nangne ruh, ngin mih ryngkat kum ki briew kiba la ïoh ïa ka jingpynthymmai, ba ngin nang ïaid ïa kane ka lynti kaba me nang ibit ïa ngi ban pynsah ha sla jong kane ka pyrthei. Kyrkhu ïa kane ka por bad ïa ki bynta baroh ko Kynrad kiba ngin pyndep. Ngi aiti bad ngi shaniah ha me. Ngi wan ha kane ka por ba ngin buh kti na ka bynta ka balang ka jong me, ïa kaba me la pyndiang ha kane ka jaka ko Kynrad, ba kan nang ïaid na ka bor sha ka bor ko Kynrad, naduh ki nongïalam jong ka ryngkat bad u paidlang jong me uba hapoh ka balang, ba nang pynïoh ïa ka mynsiem ko Kynrad, ba ngin nang lah ban shakri ïa me ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu ïa ki rympei ïing Khristan baroh hapoh la ka balang ka jong me, hapdeng bun ki jingïashem bad ki jingkynduh. Ngi tip ko Kynrad ba me me long U Blei uba synshar ïa ki longïing ki longsem ka jong ngi. Namar dei ma me uba la buh ïa ka longïing ka longsem. Bad namar kata ko Kynrad, ngi don ka jingsngew skhem ba wat hapdeng ki jingeh bad ki jingïaleh kiba ki longïing ki longsem ka jong ngi ki mad, kin tip ko Kynrad ba me me synshar. Kin tip ko Kynrad ba me me plie ka lad ka lynti, bad ba men ym ïehnoh ïa ki hapdeng bun ki jingïashem bad ki jingïakynduh jong ki longïing ki longsem. Kyrkhu ko Kynrad na ka bynta jong ki para bangeit ko Kynrad, ha ki kam ka jong ngi, ha ki jingpule ka jong ngi, la ki long na ka bynta jong ngi kiba don ha kane ka nongbah Shillong ko Kynrad, bad kumjuh na ka bynta kiwei pat kiba don shabar na kane ka nongbah Shillong, bad shabar ruh na kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ba ha kano kano ka jaka ko Kynrad kaba ngi don, bad kaei kaei kaba ngi leh ko Kynrad, ai ba kan long na ka bynta ba ngin pynkhraw ïa ka burom ka jong me. Kyrkhu ïa ngi sa shisien ko Kynrad kum ka balang hi baroh kawei. Pynïoh ha ngi ka mynsiem ko Kynrad ba ngin ïalong shi tylli kawei. Ba ka jingïalong shi tylli jong ngi kawei kan long ka bor ko Kynrad, bad kan long ruh ka burom na ka bynta ka kyrteng jong me. Don ryngkat bad kane ka por kaba dang sah jong ka jingshakri, ngi aiti ba ngi shaniah ha me. Sngew ïa ka banguh ka jong ngi ha kane ka por. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist ngi duwai ngi pan. Amen. Ngin ïohsngew ïa ka jingpynbna ha kane ka por. Ki jingpynbna. Ka jingïaseng kynthei ka long tang shuwa ïa kane ka jingïaseng. Bad i nongkren i long i Doctor Mrs R Khain. Ha ka jingïaseng jong ka Senior Christian Endeavour Society la shibit hangne ha Ïingmane ha ka por 4 baje. I nongkren i long Mrs Belona L Nonglait. Ha ka jingïaseng Hindi service ha Pynthorumkhrah la shibit ha ka por 4 baje. I nongkren i long Master Elvin Stone Umïap. Ha English service ha Khyndailad ha ka por 4 shiteng la shibit, i nongkren i long i Master Theodore Tiewsoh. Ki jingïaseng dong ha ka por 5 shiteng ha ka dong Lum Shyiap Mihngi. Ka jingïaseng ka long ha ïing jong i Master W Syiemlieh bad i nongkren i long i Master G R Myrthong. Ha ka jingïaseng dong Lum Shyiap Pdeng, ka jingïaseng ka long ha ïing jong i Kong Klisimai Myrthong bad i nongkren i long Doctor M L Sawkmie. Ha ka dong Lum Shyiap Sepngi, ka jingïaseng ka long ha ïing jong i Master Zephaniah Rapthap, i nongkren i long i Reverend P Mawlong. Kane ka ïing kaban long jingïaseng la shibit ha ka dong Sepngi, ka don hangtai ha Mawlai Nongkwar. Te na ka liang jong ka jingïaseng dong, ka la pynbeit ïa ka bos kaban mih nangtai na Chandmari ha ka por 4 shiteng. Ha ka miet Balang kata 22 tarik, ngin ïohsngew ïa ka subject kaba ong ban pyndap shuh ïa ka ïing U Trai. Ba la pynshong nongrim na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 23. Ba la pynkha na ka theme, ka thong jong ka Balang. Ban pule sdang bad duwai i long i Miss Saki Saka Nika Khongla. Bad i nongkren ïa ka subject i long i Master S L Rapthap. Ka Bible study jong ka Balang kan long kumba ju long hangne ha Ïingmane ha ka Sngi Thohdieng ha ka por 7 baje. Ha kane ka Sngi Saitjaiñ kata 25 tarik bad ka Sngi U Trai 26 tarik, ngin ym don jingïaseng hangne ha ka Balang, namar ba kan don ka jingïaseng paidbah ka Pynthorumkhrah District ha ka Balang Presbyterian Pynthorumkhrah. Ka program lyngkot ka long kumne ha kaba ïadei bad kane ka jingïaseng district. Ha ka 25 tarik ka Sngi Saitjaiñ, Ha ka por 5 baje janmiet kan don ka jingïaseng paidbah. I nongkren in long i Reverend E B Yaw Im. Ha ka sngi U Trai kata 26 tarik, ka jingïaseng paidbah kan long ha ka por 10:30 mynstep. Bad i nongkren in long Tymmen Basan E W Kharsohnoh. Ha ka jingïaseng kaba 1 baje shiteng, i nongkren in long i Reverend E R Kharkrang. Bad ha ka jingïaseng kaba 6 baje ngin ïohsngew ïa ka subject jong ka district. Ka subject ka ong, ka jingïaineh u Khristan hapdeng ki jingtynjuh. Ba la pynshong nongrim na ka shithi kaba ar sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 4. I nongkren in long i Reverend O P Pathaw. I nongïathuhkhana ha katai kawei pat ka sngi U Trai, kata ka 2 tarik jong u bnai February mynta u snem, i nongkren in long i Master Tubarin Lyngdoh ha ka jingïaseng kaba 1 baje. Kane pat ka long kawei ka jingpyntip haba ïadei bad ka jingïaseng Presbytery. Ka jingïaseng paidbah jong ka jingïaseng samla CE Union Shillong Ri-lum Presbytery kan long hangne ha ka balang jong ngi ha ka taïew ba 2 u bnai February jong u snem 2026. Te kane ka long na ka bynta ka jingtip lang jong ngi kum ki para bangeit ba ka jingïaseng jong ki samla jong ka Presbytery kan long ha kane ka balang jong ngi. Te ka jingkyrpad ka long ba ngin ïa buh jingduwai na ka bynta kane ka jingïaseng, khnang ba kiei kiei baroh ki jingpynkhreh jong ka balang kin long kiba ïaid beit bad kiba ïaid ryntih. Ki delegates ki ban leit sha ka jingïaseng paidbah ka Pynthorumkhrah District ka ban long ha ka balang Presbyterian Pynthorumkhrah ha kane ka sngi Saitjaiñ bad ka sngi U Trai ki long kumne. Baroh ki pastor, ki tymmen basan, ki rangbah balang, nangta i Master Paul Nongsiej, Master J A Moksha, Master Daniel S Lyngdoh, Master Nobelman Wanniang, Master Jonathan Thabah, Master Khrawnadon, Master Pyndaplang Suting, Master Noba Lyngdoh, Master Andy Dkhar, Master G R L Marshillong, Master Shankupar Warjri, Master G R Myrthong, Master Nangsan Kibor Khonglah, Master Wailadbor Laloo, Master Wilbester Wahlang, Master Rapborlang Khonglanoh bad Master Bitlut Nongsteng. Kine ki long ki delegates na ka liang jong ka balang, te la kyrpad ïa phi sngewbha ban ïa poi khnang sha kane ka jingïaseng jong ka district. Ki jingainguh kiba ngi la ïoh ban lum ha ka 5 tarik. In pynkyntang ïa kine ki jingai. Ngi sngew ïa me Blei, me ai ïa kane ka por kaba kordor. Kum ki khun ki jong me Blei ba ngin mad ïa kane ka jingshakri ïa Blei, ïa kaba me men ïoh ban pyndonkam ïa ka jingim ka jong ngi. Me shah sngewbha ïa ngi uwei pa uwei ban ïoh ban shim bynta ban ai sha ka kam ka jong me. Bad shisha Blei ngi da duwai ba me men ïoh ban kyrkhu kyrpang ïa kine ki jingai ki jong ngi Blei. Kin long ki bynta kiba kordor shisha Blei ban kyrshan ïa ka kam ka jong me. Me la kyrkhu kyrhai ïa kane ka jingim ka jong ngi Blei. Bad me kwah ïa ngi Blei ba ngin nang ïoh shisha Blei ban pyndonkam ïa ka ba kan long sha ka bynta kaba kordor kaba men ai sha ka kam ka jong me Blei, ïa kaba ngin shakri ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Nang isynei ban kyrshan bor ïa ngi kum ka balang, haba ngi ïoh kumne Blei ïa kane ka bynta, ba kine ki bynta kiba ngi ai sha ki kam ka jong me Blei kin long ki bynta ïa ka ban kyrshan ïa ka kam ka jong me. Shibun ki project jong ka balang ki don Blei. Bad ngi da duwai ïa ka jingïalam ka jingpynshait bor ka jong me Blei, kaba ngi ïoh ban pyndep ban trei ïa kine da ka jingisynei Blei ka jong me. Isynei ba shisha Blei, men da kyrkhu ma me ba kin long ki bynta shisha Blei kaba me men ïoh ban pyndonkam ïa ki ha kano kano ka phang ïa kaba me Blei me don ka jingthmu kaba kordor ban tei ïa ka balang. Ngi da sngewnguh shisha Blei namar ki baroh kiba me la leh. Me shah sngewbha ïa ngi ban jam lyngba jong u snem uba thymmai 2025 Blei. Da ka jingisynei Blei ka jong me, me pynïaid ïa kine ki sngi ka jingim ka jong ngi. Bad ngi da duwai Blei ba ngi don kumne ha ka ïing ka jong me, men ïoh ban trei phylla, men pynkyntang ïa kane ka jingim ka jong ngi. Haba ngi ïoh ban sngap Blei ïa ki jingshisha baroh, kin long ki bynta ki ban tei ïa kane ka jingim ka jong ngi. Ki jingrwai kaba ngi rwai ïa Blei, kaba ngi sngap na ka ktien kaba im ka jong me, kaba ngi duwai ïa Blei, kaba ngi sa ïoh ban puson khamtam ïa ka ktien kaba im ka jong me lyngba jong u shakri, ngi da duwai ba me men ïoh shisha ban pynsleh ïa u. Ba kane ka ktien kaba im ka jong me ban kren lyngba jong kane ka por kan ïoh ban pynim, kan thaw thymmai ïa kane ka jingim ka jong ngi. Ngi im ha ki sngi kiba eh, ngi im ha ki sngi jong ka jingïaleh. A Blei, lada ngim ïoh ban mad ïa ka jingpynim na ka ktien ka jong me, shano ngin leit ngim tip A Blei. Ngi shaniah skhem tang ha me, ngi shaniah skhem ha ka bor ka jong me A Blei. Men ïoh ban pyndonkam ïa kane ka jingim ka jong ngi. Shah ba ka ktien ka jong me A Blei kaba ngin ïohsngew lyngba jong kane ka por kan long kaban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi, kan teh skhem ïa ka jingngeit ka jong ngi, bad kan ïalam ïa ngi sha bakut jong ka jingïaid lynti ka jong ngi. Men da sngew ïa kane ka jingduwai ka jong ngi, men da map ïa ki pop kiba bun ki jong ngi. Ngi duwai na ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Amen. To ngin ïa bteng da ka jingrwai kaba 127. Ka nambar jingrwai kaba 127. Ko Mynsiem ka jingpynthymmai, ai hiar da ka bor bakhraw, pynduh ka buit u Soitan, ka jingsniew na ngi to la. Kumto baroh ar tylli ki dkhot, ka jingrwai kaba 127. Ko Mynsiem ka jingpynthymmai, ai hiar da ka bor bakhraw, pynduh ka buit u Soitan, ka jingsniew na ngi to la. Ïa ka lyer bneng, A Trai, to ïa ki nongpop ban pynim, ai ngin sngew ka ktien ka jong me, isynei Kynrad, ai ngin im. Ryngkat bad ki shakri jong me, pynlong mynsiem ban ïatrei, to pynkynduh ïa ki nongpop, pynpaw la ka jingai ei ïa ki met. mynsiem jong ngi mynta to pynshai, A Trai babha. Ai ngin mad ka jingïeit jong me lam ïa ngi sha ka diengphna. Ki para bangeit baroh, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka balang kaba la pynïoh pat ïa kane ka bynta ha nga ba ngan ïasam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Kumba ka balang hi ka la shaniah ba kan don ka jinghikai shong tynrai halor ki bynta kiba pher kiba pher kiba ïadei bad ka balang. Bad kumta ruh ha kane ka por nga la pynkhreh ïa ka jinghikai shong tynrai halor kawei ka subject. Bad kata ka subject ka dei ka shongkha Khristan. Ka shongkha Khristan katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa ba ngin ïaid shaphrang to ngin ïa phai ha U Blei ha ka jingduwai. U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ha kane ka por ko Kynrad ngin sa ïohsngew ïa kane ka jinghikai shong tynrai halor ka shongkha katkum ka ktien ka jong me. Ma na ka liang u shakri jong me ko Kynrad ha ka jinglah bor ka jong u, u la pynkhreh ïa kane ka bynta. Bad nga wad ïa ka jingïarap bad ïa ka jingïalam ka jong me ko Kynrad kaba men kyrkhu. Bad katba ngi nang ïakren ngi nang ïahikai ïa kane ka ktien ka jong me, me men pynshai ïa ki dohnud ka jong ngi. Ba ïa kaei kaei kaba bym shai ha kane ka por ko Kynrad, ngi ngeit skhem ko Kynrad ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïoh ban pynshai ïa ngi, ba ngin mih na kane ka jaka ruh ryngkat ki briew kiba la ïoh ïa ka jingpynthymmai. Kyrkhu ïa kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. Ka jinghikai shong tynrai halor ka shongkha Khristan katkum ka nongrim ka ktien ka jong U Blei. Bad haba nga wanrah ïa kane ka jinghikai shong tynrai halor ka shongkha Khristan, ka lah ban don ka jingbym sngewbit sngewbiang hapdeng katto katne na pdeng jong phi. Na pdeng jong phi ki rangbah kiba la ïaid lyngba ïa kane ka bynta, phin ong balei dang donkam ban wanrah ïa kane ka jinghikai. Ka long ka jingshisha ba ym donkam shuh na ka bynta jong phi. Hynrei phi, phi don ki khun, phi don ki ksiew. Ka dei ka jingpynkynmaw na ka bynta jong phi. Bad ha kajuh ka por ruh ba phin ïoh ban hikai ïa ki khun, ïa ki ksiew ka jong phi. Na ka bynta jong ngi kiba dang shu sdang ïa kane ka lynti, ka long ka jingpynkynmaw kaei ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Ma teng teng haba ngi la ïaid ha kane ka bynta, don ka por namar ki jingïashem kiba bun, ki jingkitkhlieh kiba bun, ngi sdang ban klet noh ïa ka nongrim jong kane ka shongkha kaba long katkum ka ktien ka jong U Blei. Na ka bynta jong phi kibym pat ïaid ïa kane ka lynti, kan long ka jinghikai ruh ba phin wad ïa ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei, kaei ka shongkha Khristan. Bad kan don ruh ka jinghikai na ka bynta jong phi kiba U Blei da ka jingthmu kaba mayan ka jong u, phi la dei ban shong marwei shi lynter ka jingim ka jong phi. Na ka bynta jong phi ruh kan don la ka jong ka jinghikai. Namar kata, ka shongkha kumba ngi ïa tip hi baroh ka dei kaba don burom. Namar ba kine ki arngut ki ïa wan lang ban pynlong ïa kane ka longïing kaba ha U Jisu Khrist. Bad dei ma u uban long u khlieh ha kaba kine ki arngut ryngkat bad kita kiba mih na ki kin ïoh ban pyndonburom ïa U Jisu Khrist. Namar kata ka jingbakla ne ka jingdei ha kane ka bynta ka don ïa ka jingktah shi lynter ka jingim. Kaba sngewsih ka long ba don ki khep ba kiba rung sha kane ka bynta ki rung tang na ka daw ka jingkwah brai jong ka met. Don ka por ba ki rung tang na ka bynta ka spah. Don ka por ba ki kwah ban rung tang na ka bynta ka kyrdan. La biang lut na dong sha dong, hynrei kaba duna ka long ba ngam pat ïathoh. Nga donkam ban ïathoh ba ngan long pura ka jingim. Don ka por tang namar ka kam. Ka lah ban long ba ma nga u pastor nga trei ha ka kam pastoral hapoh la ka balang. Lada ngam don la ka jong ka longïing longsem lehse ka lah ban don ka jingsngewdukhoh. Kumno ngan bsa, kumno ngan hikai ïa ki longïing Khristan hapoh jong ka balang lada ïa lade ngam don ha ka longïing. Don kiba kum kita ruh kiba rung sha kane ka kam tang namar kata. Don ruh kiba peit namar ba u lane ba kata ka briew ki dei kiba la bit, kiba la biang ha ka kam ka jam, rung la ka rung sha kata ka bynta khlem da pyrkhat. Bad don shibun kiba rung sha kane ka bynta. Bad mynta ngin ïakren kaei ka nongrim jong ka shongkha shongman Khristan katkum ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Ban sngewthuh ïa ka nongrim ngi hap ban leit sha ka kitab Genesis ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18 haduh kaba 25. Bad hangto la pruid dak ïa ka nongrim jong ka shongkha Khristan katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad lada ngi pule na kane ka bynta ngi lap ba dei U Blei uba la seng lane uba la buh. Lane nga lah ban ong ba kane ka shongkha ka dei ka idea ka jong U Blei, kam dei ka jong u briew. Kam dei ruh ba ha ka jingstad ka jong u briew, ha ka jingïaid lynti ha ka history, u sdang ban develop bad ban ïoh ïa kane ka idea ba donkam ïa ka shongkha ka shongman. Hynrei ka dei ka idea ka jong U Blei. Bad ma u hi u la seng bad u la design ruh ïa kane ka shongkha. Ngin ïa peit ïa ki katto tylli ki nongrim kiba ka ktien ka jong U Blei ka don ban hikai ïa ngi. Nyngkong eh, ka nongrim katkum ka ktien ka jong U Blei ha kaba ïadei bad ka shongkha ka long ban don ka jingïadei ba hajan. Ban don ka jingïadei ba hajan eh. Lane kaba nga ong ha ka ktien phareng, companionship. Ban don ka jingïadei ba hajan eh, companionship. Nyngkong eh, haba U Blei u la thaw ïa u briew, u la thaw da ka jingthmu ban pyndep ïa kata ka plan ka jong u. Bad u la shaniah ha u briew ba un trei, ba un sumar. Nangta pat u la buh ka hukum kaei kaba un leh, un bam na baroh kaba don ha kata ka kper, ban bsa ïa lade khnang ba un stad bad ban shemphang. Bad ha kajuh ka por ruh u la buh ïa ka adong ïa kaei kaba u um dei ban leh. Bad haduh kane ka bynta, U Blei u la ai ha u briew ïa ka mon kaba laitluid kaba un leh marwei. Kata naduh ba dang kha ha ka jinglong khynnah bad ha ka jinglong samla. Bad ynda haba la poi kata ka por, ha katu ka dkhot kaba 18 U Trai u ong, ym bit ba u briew un sah marwei. It is not good. U ong ïa u briew, ym bit. Kam long kaba bha. Haba ngi peit ha ka jingpynlong jong U Blei ha kito ki hynriew tylli ki sngi, bad haba u la lah pynlong ïa kiei kiei baroh, u ong ka long kaba bha. Bad haba u la lah thaw ïa u briew, u ong ym bit ba u briew un shong marwei. U briew haduh kane u dang long uba khuid. Um pat hap ha ka pop. Bad u don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Hynrei hapdeng kata ka jingïadei kaba jan bad U Blei, U Blei u ong, ym bit ïa u briew ban shong marwei. Lane kam bha ïa u briew ba un shong marwei. Bad U Blei u ong kam bha namar ba u la thaw ïa u briew ba un don ha ka jingïadei. Bad ba U Blei u tip ïa ka jinglah ka jong u briew ba um lah ban shong marwei. Ka jinglong marwei, ka jingsngew kynjah ka ktah bha. Bad naduh kaba sdang hi U Blei u la tip ïa kane ka bynta ba u briew un ïakynduh jingeh. Bad kiba bun ki jingeh kiba mih ha ka jingim jong ngi ki briew ka dei ka jinglong marwei, ka jingsngew shai noh marwei. Ka ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Ka ktah ruh ïa kane ka bor met. Ka ktah ruh wat ïa ka jinglong mynsiem. Bad haba U Blei u la ïohi ïa kata, u ong ngan thaw ka nongsumar lem kaba biang. Ha ka ktien phareng ngi sngewtynnat ba ki buh a suitable helper, kaba long suitable ïa u briew. Nangta pat hashwa ba un thaw ïa ka nongsumar kaban ïa biang bad uta u briew, U Blei u la ai ïa kawei ka assignment ha u briew bad kata ka long ba un jer kyrteng ïa ki mrad baroh bad ïa ki jingthaw baroh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u la tynrong ha u briew ïa kane ka jingkitkhlieh ba un pyndep. Bad u la wanlam ïa kita ki mrad. Bad la ong ba u Adam ruh u la leh ïa kata. U la jer kyrteng ïa ki mrad baroh. U la jer kyrteng ïa ki jait jingthaw baroh kiba U Blei u la lah thaw. Bad lehse ngam lah ban mutdur katno sngi kan shim por ïa u Adam ban leh ïa kata. Ki don shibun ki mrad ha sla jong kane ka pyrthei, ki jait khñiang. Bad u la jer kyrteng lut ïa ki. Bad u la pyndep ruh ïa ki. Bad la ong ba ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba u Adam u la jer kyrteng ïa ki ka la long kumta. Bad ka la neh kumta. Nangne nga lah ban ong ba kaei kaba u Adam u la leh ha khyndew la pynskhem da U Blei ha bneng. Bad ka la long kumta haduh mynta mynne. Bad nga shait mutdur katba u Adam u dang jer kyrteng, u la wan u ksew, u la ong une u shynrang u dei u ksew, ka kynthei kane ka ksew, la wan u khla, u ong une u dei u khla, kane ka dei ka khla. Bad ha kaba kut, la dep jer kyrteng lut ïa ki mrad, la dep jer kyrteng lut ïa ki jingthaw. Poi ha lade sah marwei. Poi ha lade sah marwei. Nga mutdur u Adam un sngew kumno. Ïa baroh ki jingthaw U Blei u la thaw shisha jur. Hynrei balei te U Blei u thaw ïa nga tang marwei? Bad kane ka dei ka jingthmu jong ka shongkha. Ka jingthmu jong ka jingïadei kaba jan, jong ka shongkha ka shongman ka long ban wanrah ka jingsngew ha u briew ïa ka jingdonkam ïa ka jingïadei kaba jan. Lada u briew um sngew donkam, un ym wad hi ruh ïa ka briew. Bad kaba sngewtynnat ka long ba haduh kane ka briew, haduh kane ka kynti kaba mynta, u Adam u sngewthuh ïa kata ka jingthylli ka jong u. Wat hapdeng shibun ki jingpyrshang. U la ïohi ïa ki mrad kine shijur shijur ki la ïaid, katba ma u marwei. Phi, kaba U Blei u la design ïa kane ka shongkha ka shongman ka long kaba sngewtynnat. Kaei ka jingmut na ka bynta jong ngi ha kine ki sngi ka jong ngi? U Blei hi u la buh ïa ka shongkha ka shongman. Bad kam dei ha ka por ka jong nga, bad kam dei ha ka por ka jong ngi, ka dei ha ka por ka jong U Blei ba un pynïakynduh ïa ngi, ïa kata ka briew lane ïa uta u briew, ynda ka la dei ka por. Naduh ba dang kha, ngi la san ha ïing i mei, ngi la ïoh ïa ka jinghikai, nangta ngi leit skul, da la kut ka por ba ngin pule, ngi la leit sha ki kam ki kti ki jong ngi ba ngin trei ba ngin ktah. Bad haba ngi la trei, ngi la ktah, ngi la bishar lade, la sngew ba la biang lut. Ka jingtip ruh nga la tip, ka kam ruh nga la don, ki jingkwah ha ka jingim ruh nga la ïoh. Hynrei kine kin ym lah ban pyndap pat ïa kata ka jingthylli kaba don ha u briew. Bad dei na kata ka daw ba ka wan ka jingkwah ban ïoh ban pyndap ïa kata kaba thylli. I U Blei u la dep buh lypa ïa ngi ka design. Na kata ka daw u briew mar syn kha um ju shongkurim. Ka jingshongkurim kam dei kaba ong ba ma ngi ki briew ynda haba ngi la bit ngi la biang ka kyrta ba ngi ngin sa leit sha kane ka bynta. Kane ka dei ka bynta kaba U Blei u la pynkhreh naduh ka kper Eden. Hashwa ba un ai ïa ka briew, U Blei u la ai ka assignment ïa u briew. Ba khlem ba kane ka assignment, u Adam un ïoh ka jinghikai, un nang ban bsa ïalade, khnang ba ynda haba u la ïaid sha kane ka bynta, un ïaid kum u rangbah uba la san ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ha ka bor met bad ha ka bor mynsiem. Bad ka long kumjuh na ka bynta jong ngi. Hynrei ka jingpyrshang dei ka jingpyrshang ka jong u briew. Bad ngam tharai bun na pdeng jong ngi ruh ngi ïakynduh ïa kane ka jingeh. Ngi la pyndep lut ïa ki bynta ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ynda haba ka la poi ka por ba ngin wad ïa la ka jong ka briew lane ïa la uta u briew, ka long kaba shitom haduh katta katta. Bad u Adam ruh u shem ïa kata. Hadien ba u la pyndep ban jer kyrteng ïa ki mrad, ong ka ktien ka jong U Blei, ïa u Adam um pat shym la shem ïa ka nongsumar lem kaba biang. Ba dei hangta ba u Adam u sdang ban aiti lade ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. Bad la ong ba U Blei u la pynshoh samthiah ïa u Adam. Bad ba u Adam ruh u la ïohthiah. Ka jingïohthiah hangne ka long ban surrender, ba ngim leh ei ei. Haba ngi ïohthiah ngim leh ei ei. Ngi long at rest, ngi long at peace. Bad U Blei u leh ïa la ka jong ka bynta. Bad u shim ïa kata ka shynkrung na u Adam. Bad ha kata ka jaka u set pat da ka doh. Bad na kata ka shynkrung u la pynlong ïa ka briew. Bad ynda haba u la dep ban pynlong, bad ha ka por ka jong u, u wanlam ïa kata ka briew. Ong ka ktien ka jong U Blei ba U Blei u la wanlam ïa kata ka briew ha u Adam. Kam dei ba u Adam u leit ban wad. U Blei u wanlam ïa kata ka briew ha u Adam. Teng teng ha ngi, ngi sa ong mo, u shynrang u dei u nongwad, ka kynthei ka dei ka nongpdiang. Hynrei kam pher katno ngi wad, lada kam pat dei ka por ka jong U Blei ngin ym shem. Ngin ym shem. Teng teng don bun kiba shait ong ba ha teng teng ha shuwa ban poi sha kane ka bynta, ha ka jingpyrshang jong ki briew, ki la pyrshang ban ïadei paralok 2 snem, 3 snem, ne 4 snem, ne 10 snem ruh. Hynrei kaba kut, kim shym la poi ban ïashong bad kata kaba ki la ïaid slem. Ïashong bad kata ka briew kaba ki dang ïakynduh tang katto katne. Bad ka ju long bun ha ki khep ba ngi ïakynduh kumta. Namar ba kam dei ha ka por ka jong ngi, ka dei ha ka por ka jong U Blei. Bad ynda haba U Blei u la dep ban pynkhreh, un sa wanlam. Bad kane ka long ka jingai mynsiem na ka bynta jong phi ki para samla. Phi lah ban ong nga la thait, ka rta te kam shah shuh ïa nga. La ap bad man uba wan lane kaba nga ïakynduh, ym sngew biang. Lehse haduh kane ka por ka dang dei tang ka jingpyrshang ka jong phi. Ap ïa ka por ka jong U Blei. Bad ynda haba ka la dei ka por, U Blei un sa pynïakynduh bad un sa wanlam ha phi ïa uta u briew bad ïa kata ka briew kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong phi. Bad ynda haba la wanlam ïa kata ka briew ha u Adam, kaba sngewtynnat ka long ba u Adam u ong ba kane ka briew shisha ka long ka shyieng na ka shyieng jong nga. Ka shyieng na ka shyieng jong nga, kaba mut ba la thaw ïa kata ka briew mar ïa ryngkat. La thaw ïa kata ka briew mar ïa ryngkat. Bad haba ong mar ïa ryngkat, ane equal. Kam mut pat ba ngi lah ban leh kumjuh ha ka jingim. Ka don ka jingïalong mar ryngkat, hynrei ngi don pat de la la ki jong ki kamram bad ki jingkitkhlieh ha ka jingim. Ngi don la la ki jong ki kamram bad ki jingkitkhlieh ha ka jingim. Na kata ka daw ngim dei ban sngewthuh bakla ba ngin ong ba lada ngi ïa ryngkat, ba ban ong ba kumba leh u shynrang ka kynthei ruh ka dei ban leh, lane kumba leh ka kynthei u shynrang ruh u dei ban leh. U Blei u la buh la la ki jong ki jingkitkhlieh ha ka jingim ka jong ngi. Ki don ki jingkitkhlieh kiba u la shaniah ha u shynrang, ki don ki jingkitkhlieh kiba u la shaniah ha ka kynthei. Bad kine ha ka jingïalong kawei ki pyndep ïa kata ka jingkitkhlieh bad ki pynpaw ïa ka burom ka jong U Blei. Bad nangta u Adam u ong, ka doh na ka doh jong nga. Ka doh na ka doh jong nga. Bad haba ong ka doh na ka doh jong nga, ka mut kane ka dei ka jingim ka jong nga. Ngin ym pynmynsaw ïa kane ka doh ka jong ngi. Namar lada ka mynsaw, ngi shitom bad ngi sngewthuh ruh ïa ka jingshitom. Bad hangne ka dei ban don ka hok lane ka justice ha ka jingïadei jong ki arngut. Kam mut ba u shynrang un leh donbor ïa ka kynthei, lane ba ka kynthei ruh kan leh donbor ïa u shynrang. Namar lada ka ktah iwei na ki, ka ktah ïa ka jingïadei jong ki baroh arngut. Na kata ka daw u Adam u ong, ka doh na ka doh jong nga. Namar ka dei ka jingim. Namar ba kine baroh arngut kin ïalong kawei. Kawei pat ka bynta jong ka shongkha, ba ha kane ka jingïadei kaba jan eh, lane ka companionship, ka jingïadei ka dei ban long tang hapdeng u shynrang bad ka kynthei. Ym dei da kumwei pat. U Blei um shym la design ba ha ka shongkha ka shongman kan long para shynrang, kan long para kynthei, lane bad kiwei pat. Hynrei tang hapdeng u shynrang bad ka kynthei. Bad la don kawei pat kaba long shabar na kane, kata ka la long, ka la ïaid lyndet bad ka long pyrshah ruh ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa kaei kaba U Blei u kwah. Bad haba u ka briew kaba kumno u briew U Blei u pynkhreh na ka bynta jong phi, kine ki long ki bynta kiba harum. Ka jingïadei hapdeng u shynrang bad ka kynthei, bad u briew na ka bynta ka kynthei, lane u tnga na ka bynta ka tnga. Na ka bynta jong phi ki kynthei, phi dei ban sngewthuh ba u tnga lane u shynrang u dei ban long u paralok u jong phi. U paralok uba hajan eh. Ym tang u paralok, u dei ban long uba ïeit u jong phi. Bad haba ong ba uba long uba ïeit, u dei ma u uban ïohi lut ïa phi. La ka bynta kaba shapoh, la ka bynta kaba shabar, ïa ka jingim ka jong phi. Map ïa nga ba nga ong ïa kata. Don bun na pdeng jong ngi ki bym sngewtynnat ba ngin ïohsngew ïa kita. Hynrei u dei u tnga lane ka tnga ki ban ïohi lut ïa kaba rieh bad ïa kaba paw ka jingim ka jong ngi. Ym dei kiwei pat. Bad kane ka long ka jingkyntu na ka bynta jong phi ki kmie ki kpa, na ka bynta jong phi ki samla. U Blei u design ïa ka shongkha ka shongman ba tang uta u briew ne ka briew kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi, tang kita ki ban tip ïa ka bynta kaba rieh ka jong ngi bad ïa ka bynta kaba paw ka jong ngi. Ym dei kiwei pat. Namar kata ka daw, da kaba burom nga ban ong ha kane ka por, ngi hap ban pyrkhat balei ba ngi expose lade. Ka ktien ka jong U Blei kam shym la hikai ïa ngi ba ngin expose lade. Ba uta lane kata ka bym dei hok ban ïashong bad nga kan tip ïa kaba rieh ka jingim ka jong nga. Hynrei dei tang uta u briew lane kata ka briew kaba U Blei u la pynkhreh u ban ïohi lut ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka bynta kaba paw bad ïa ka bynta kaba rieh. Ba lada ka dang don ha ka jingmut ka jong ngi ba phi lah ban ong ba kane ka dei ka jingim ka jong nga, em, map ïa nga. Ha ka jingïadei bad U Blei, kane ka jingim kam dei ka jingim ka jong nga. Ha ka ktien phareng ngi ong, it's my life, it's my feeling. Ngan leh kat kaba nga sngewbit. Balei ngi tuklar? Kane ka jingim kam dei ka jingim ka jong nga, ka dei ka jingim ka jong U Blei. Kane ka met ka jong nga kan sa leit phai pat sha kane ka khyndew. Kane ka mynsiem kan leit phai pat sha U Blei. Na kata ka daw wat ym don katu ka jingpyrkhat ba kane ka dei ka jingim ka jong nga. Ngan riam kat ba nga sngewbit, ngan pynpaw kat kaba ha nga sngewbit. Namar kata da buh jingmut ki para samla ba phin ri ïa ka burom jong ka met ka jong phi, ba phin ym pynpaw sha kiwei pat, lane ba kiwei ruh kin ym tip hi ruh jia aïu hapoh jong phi. Hynrei tang uta uba u briew u la pynkhreh na ka bynta jong phi, tang uta uba don hok ban tip. Namar la shah ïa kata da U Blei. Ki kmie ki kpa ruh ki lah ban ïa mynjur ïa kata. Ngi kiba la san hangne ngi lah ban mynjur ïa kata. Wat ma phi ruh phi lah ban mynjur ïa kata. Kam dei ba ngi mynjur namar ba ngi sngewthuh ïa ka burom jong ka briew, ïa ka burom jong ngi ki briew. Namar kane ka dei ka ban pynpaw ïa ka burom ka jong U Blei. Uta u briew uba U Blei u la pynkhreh u dei ban ïalong marryngkat Um dei ba um don ïa ka jingsngewheh lane ka jingsngewkhraw. Uta u briew ruh uba yn ïakynduh un dei u syiem u jong phi. Haba ong syiem, ïa kaei kaba kren u syiem ka long aiñ. Kaei kaba kren u syiem ka long aiñ. Teng teng bunsien hi, ha ki longïing ki longsem ka jong ngi, ha ka jingïadei ka jong ngi, hapdeng ki arngut, teng teng u shynrang u klet noh ba u dei u syiem jong ka kynthei. U shynrang bunsien hi u shait ong ba kane ka dei ka, teng teng ngi shait buh da ki kyntien kaba ka dei ka princess ka jong nga, ka dei ka queen ka jong nga. Ngi klet pat ïa lade ba ngi dei u syiem. Bad hapdeng kata ka jingïakren, teng teng ka kynthei ruh teng teng ka sngewrah noh ïa la jong. Namar ba une u la pynkiew skong ïa ka. Bad kumta ka fail ka longïing ka longsem ka jong ngi. Ba ma ngi ki shynrang ngim don bor ha ki longïing ki longsem ka jong ngi bad ki jot ki paid ki para. Namar kata ka daw kum ki shynrang ngin bat ïa ka iktiar ba ngi long u syiem kaba U Blei u la pynkup ha ngi. Ba kata ka briew ruh ka dei ka syiem. Ba kaei kaba u syiem u kren ka long aiñ ha ïing ha sem. Bad dei ban burom ïa kata. Bad ym tang ba u long u syiem, hynrei u dei ruh ma u u nongïada bad u nongkhmih bad u nongïalam ïa la ka jong ka tnga, ïa la ka jong ka lok. Kam dei ba ka lok kan ïalam, hynrei dei ma u uban ïada, uban khmih bad uban ïalam. Bad lada ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki shynrang ngi la bakla ïa kane ka bynta, ngi donkam ba ngin ïit lade. Haei ngi miss? Teng teng ka shait don ka jingïakren ba don ki shynrang kiba shait ong ïa la ka jong ka lok ba ka dei ka Home Minister. Ka long ka jingshisha, practically, ba ka lok ka dei ka Home Minister, ïa kaei kaba jia ha ïing ka mut ka lok ka kham tip kham bha. Hynrei kam pher, ka lah ban dei ka Home Minister, ka lah ban dei kano kano ka minister ha ïing. Ha kaba kut, phi dei ma phi u Prime Minister. Nangta pat ka briew na ka bynta u shynrang. Ka briew na ka bynta u shynrang ka dei ban long ka bynta jong u shynrang. Kumba u Adam u ong, ka shyieng na ka shyieng jong nga, ka doh na ka doh jong nga. Bad haba ong ka shyieng na ka shyieng jong nga, ka doh na ka doh jong nga, ka mut kata ka dei ban long ka bynta kaba khmat eh ha ka jingim jong u shynrang. Ym dei ki kmie ki kpa, ym dei ki khun, ym dei ki lok, ym dei ka spah, ym dei ka burom. Ym dei kiwei pat kiban ïoh ïa ka jaka kaba khmat eh, lait na U Blei. Hynrei ka dei ka lok kaban ïoh ïa ka bynta kaba khmat eh. Lada ki dang don kiwei pat ki bynta kiba dang ïoh ïa ka jaka kaba khmat, ngi donkam ba ngin ïit ïa lade. Ngi donkam ba ngin ïit ïa lade. Namar dei ma ka kaba tip lut. Ka lok te ka dei ka lok kaba tip lut. Kam pher ka bieit katno, tang ba kan tip lut ïa la jong u lok. Ka dei kaba ïohi lut, kaba ïeit, ka dei ma ka ruh kaba pyni ïa ka jingbha. Bad ba u shynrang ruh haba u ïadon bad la ka jong ka lok lane ka jong ka tnga, um dei ruh ban don ka jingsngew ba kane ka briew kaba nga la ïathoh, kaba nga la ïashong, ka long ka jingban khia ïa ka jingim ka jong nga. Lane ba ngan ong ha ka ktien phareng, a liability. Lada ma ngi shynrang kum ki tnga ha ki ïing ki sem ngi ong ba ka lok jong nga ka dei ka jingban khia ïa ka jingim jong nga, kata la bakla. Kam dei ka jingbakla bad ka lok, ka don ka jingbakla bad nga. Ka don ka jingbakla bad ngi ki tnga. Namar kata ka daw ngi donkam ba ngin ïit. Ka bynta kaba bud hadien jong kane pat kaba ïadei bad ka jingthmu. Kane ka jingïadei ba jan eh ka dei ha ka jingkut jingmut. Bad kane ka jingkut jingmut jong ki arngut ka dei ban ïeit, ban ïa pynbeit. Teng teng ha ngi ki Khasi, ha ki Khristan, ngin ym pdiang ba ha ka shongkha ka jong ngi ba kan dei da ka arranged marriage. Ngi shait ong beit ba ka dei ka love marriage. Kata ka dei ba ka pyrthei ka pynïakhlad hapdeng kine ki artylli. Ïa ong ba ka don ka love marriage, ka don ka arranged marriage. Bad hangne ha ri India khamtam eh ha kiwei pat ki jylla ki shait bud bha ïa kane ka arranged marriage. Hynrei ha ngi ki Khristan bunsien hi ngi pdiang ba ka dei ka love marriage. Hynrei ka ktien ka jong U Blei kam shym la hikai kumta. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ha ka marriage ka dei ka commitment. Ka jingkut jingmut ban ïeit. Ka jingïeit ka dei jong phi ki arngut, jong ngi ki arngut. Mar ngi jied ba ngin ïa ïeit. Namar ba ngi la ïa ïeit, ma ngi ngi ïa pyntip ha ki kmie ki kpa kiba ha ïing kiba sem, kiba ha ïing kiba sem ki ïa lum, ki ïa pynbeit. Ki ïa pynbeit ïa ka sngi ban ïa teh ktien. Lymda don ka jingpynbeit jong ki ngam tharai ba kan don ka jingïathoh. Namar ba ma ki ruh ki ïa hap lang, ki ïa pynbeit. Ki pynbeit ïa ka sngi ïathoh. Ka dei ka jingïapynbeit jong ki arliang kur, ki arliang ïing. Bad kaba sah hadien ka jingkyntu kurim, ka dei ka jingïapynbeit jong ki arngut ba kin ïaid ïa ka lynti kaba thymmai. Namar kata ka shongkha ka shongman ka dei ka jingkut jingmut ban ïeit, ban ïapynbeit. Nyngkong eh ban ïehnoh. Ong ka ktien ka jong U Blei hadien ba u Adam u la shem ïa ka briew, namar kata keiñ u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Ka jingïehnoh hangne kam mut ban ïehnoh ïa ka jingïadei bad ki kmie ki kpa, kiba ha ïing kiba sem, ki hynmen ki para. Ka jingïehnoh hangne ka mut ban sdang thymmai ïa ka dei ka lynti nangne shakhmat. Ka kynthei na kawei ka longïing la pynheh pynsan ïa ka ha katu ka lyer, u shynrang na kawei pat ka longïing. Ba da kine ki ïa wanrah da kita ki jinglong kiba ki la san ki la heh ha ïing ki kmie ki kpa, kan ym poi shano shano. Donkam ban ïa pynbeit da kano ka lynti nangne shakhmat ngin ïa ïaid. Ka lah ban long ba ka kynthei kam ju bam doh, u shynrang u dei uba khlaiñ bam doh. Ka dei ka jingïapynbeit jong ki arngut nangne shakhmat, kumno ngin leh nangne shakhmat. Ka lah ban long ba u shynrang um ju dih shini, ka kynthei kaba khlaiñ dih shini. Hynrei don tang uwei u kitli ha ïing. Kumno ngin leh nangne shakhmat. Kata ka jingmut ban ïehnoh, ban sdang thymmai ïa kiei kiei. Kaba ar ka long, bad ba un ïaineh bad la ka tnga. Ka shongkha kaba U Blei u la design ka dei kaba long permanent, kabym lah ban pyndam. Ka long permanent. Kaei kaba U Blei u la pynïasoh, u briew u wat pynïakhlad. Bad kaba lai ka long ba kine ki arngut kin ïa long kawei ka doh. Ka dei ban don ka jingïeit, ka intimacy hapdeng jong ki. Ka dei ban don ka mutuality, ka jingïasoh jingmut hapdeng jong ki. Bad kane ka kham khor khyndiat, ka dei ban don ka exclusiveness ha ka jingïadei jong ki. Bad ha ka jingïadei ka jong ki, haba ki ïa long kawei, kam mut ba kiwei pat ki lah ban long lane kin rung ha kata ka jingïadei ka jong ki. Bun ki longïing ki longsem jong ngi ki pait ki pra namar ba ngi ailad ba kiwei kin tuklar ïa ngi. Ngi ailad ba ki kmie ki kpa, ngi ailad ba ki kiaw ki kthaw, ngi ailad ba kine ki para lane ki hynmen kynsi kin ïoh ban tuklar lang ïa ka longïing ka jong ngi. Bad haba la leh kata, pat ka longïing ka longsem. Mano bym sngewsynei phi ïa la u jong bahaïing basem? Lada ma nga nga leit ban ïathuh ha i mei, i mei in sngewsynei ïa nga. Bad in isih ïa i lok jong nga. Bad lada i lok jong nga ruh i leit ban ïathuh ha i kiaw, i kiaw in isih ïa nga. Mano bym sngewsynei ïa ka doh ka snam la jong? Namar kata ka daw, ha ka shongkha ka shongman ka dei ban long exclusive. Kam dei ban long inclusive, ban shu kynthup lut ïa baroh. Kin don ki pud ba ngi hap ban don da ka limit ïa kaei kaba ngi dei, ba kiwei ki dei ban tip ïa ka longïing ka jong ngi. Ba ym baroh kin tip lut. Kane ka dei ka jingkut jingmut kaba long ka nongrim kaba ar. U Jisu u ong ba ka shongkha kaba la pynïasoh da U Blei, ki briew kim dei ban pynïakhlad. Namar kata dei ban burom da ki briew baroh ïa kane ka bynta. Kitab Hebru ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 4. Namar ba ka dei kaba kyntang ha ka jingïateh jutang ba la ïateh ha khmat U Blei bad ki briew, ïa kaba la pynshisha ruh da ki aiñ briew. Kam kut tang ha ka aiñ Blei, hynrei la pynshisha ruh, la sakhi ruh da ki aiñ ba la shna da ki briew. Bad ong ka ktien ka jong U Blei ba kino kino kiba adong ïano re ïano ban shongkurim, ki dei ki riewbymman. Na kata ka daw wat ju, wat nym adong ïano re ïano ban shongkurim. Haba ka la dei ka por, pynshlur ïa ki. Namar kane ka dei kaba la design da U Blei. Wat nym khang ïa ki. Wat nym ong ïa ki shong marwei, phin enjoy ka jingim jong phi. Lada phi la leh kata, phi la leh ki riewbymman. Ba lada ngi la leh ïa kata, ong ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ki riewbymman kiba adong ïano re ïano ban shongkurim. Bad namar kata ka daw ka long ka jingkhot na bynta jong ki kmie ki kpa, na bynta jong ngi kiba la san, ba ngin ai mynsiem ba ka la dei ka por na ka bynta jongno re jongno ba kin ïaid shakhmat ban don la ka jong ka longïing longsem ban shongkurim. Bad kane na ka bynta kiba shong marwei. Ka ktien ka jong U Blei, u Apostol Paul u ong ha kitab, ha ka shithi ba nyngkong ki nong Korinth ka lynnong kaba 7, dkhot kaba 9, u ong ba lada ki don ïa ka bor, ki lah ban shong marwei. Ba lada kim don bor, ka bha ba kin shongkurim. Namar kata ma phi kiba shong samla, kiba ïa shong marwei, bad kiba la kut jingmut ruh ban shong, ban ïaid da kata ka lynti, to tip ba kane kam dei ka bynta kaba U Blei u shym la pynkhreh na bynta jong phi. Hynrei U Blei ruh u ïohi na bynta jong phi ba phi kham khlaiñ ban ïa kine kiba shongkurim. Phi kham khlaiñ. Phi lah ban shah. Phi kham khlaiñ. To tip ba phi kham khlaiñ ma phi ban ïa ngi kiba shongkurim. Namar ba phi don ïa ka bor kaba ma ngi ngim don. Namar don ha ki katto katne ki bym shym la ai bor. U Apostol Paul u ong ïa ki riew kynthei kiba dang biang ka rta, ka bha ban shongkurim, ban lait na kano kano ka jingawria. Bad kiba shongkurim ïa kiba la pyllait tnga, ki klim bad ki pynklim ruh, ong U Jisu ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 32. Kane ka long ka nongrim jong ka shongkha, ka shongman Khristan, katkum ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jingthmu jong kane ka shongkha ka long ban pynpaw ïa ka dur ba kynja Blei, ka divine image. U Blei u dei u nongthaw. Ong ka ktien ka jong U Blei ba ngi ngi dei ki co-creator. Ban pynpaw ïa kata ka divine image ba na kine ki arngut kin mih ki khun ki kti, ki ksiew, bad kin ïaroi parum pareh. Ba dei na ka shongkha ka shongman ba ka sa mih ka longïing ka longsem, ka sa mih ka imlang ka sahlang, ka sa mih ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngi sa ïaroi ruh haduh kane ka por. Bad namar kata ka daw, ka jingthmu jong ka shongkha ka long ban pyni ïa ka dur ba kynja Blei, ka divine image. Bad kane ka dur ba kynja Blei ka long pura ha ka jingïalong kawei ki arngut. Kam dei tang marwei, ha ka jingïalong pura jong ki arngut. Bad ki arngut ki dei ban ïohi ïa ka dur U Blei bad ïa ka jingïasyriem ka jong U Blei ha iwei pa iwei. Kane ka dei ka jingkylli kaba eh. Ma nga, nga ïohi ne em ïa ka dur ka jong U Blei ha i lok jong nga? Namar la thaw ïa i ruh ha ka dur bad ha ka jingïasyriem ka jong U Blei. Ba lada nga ïohi ïa ka dur ka jong U Blei ha i lok jong nga, ngan pyrkhat bunsien ba ngan dom ïa i. Ngan pyrkhat bunsien ba ngan kren tohmet ïa i. Ngan pyrkhat bunsien ba ngan leh donbor ïa i ruh. Lada ngam ïohi, nga leh kat kaba mon. Bad kan long kumjuh ruh na ka bynta ka tnga ïa la jong u tnga. Ka ïohi ne em ïa ka dur ka jong U Blei bad ïa ka jingïasyriem ka jong U Blei ha la jong u tnga? Bad lada ka la ïohi ïa kata, kan burom ïa u, kan kohnguh ïa u, kan pynhapoh ha u, bad kan ym sngap ruh ïa kaei kaba kiwei ki ong. Bad kane ka dur kaba kynja Blei ha kine ki arngut ka long ba ki dei ban shakri iwei ïa iwei pat. Ong u Joshua, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Ha kawei na ka jingïathoh nga la ong ïa kita ki arngut ki nongïathoh ba ka bynta jong ngi ki briew kam dei ba ngin tei ïa ka ïing. Ka bynta jong ngi ki briew ka dei ban shakri. Kam dei ba ngin tei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada U Trai um tei ïa ka ïing, minot lano ei kiba tei ïa ka. Ki paid ki pra, ki longïing ki longsem ka jong ngi, namar ba ngi la ïa bun kam eh ha kaba tei. Da ngi la dep ïathoh, da ngi la ïa don lang, ngin ïa don khun katta ngut. Ngin ïa pynlut katta ha ka shi bnai. Ngin ïa save katta. Ngin ïa pynkhreh ban leit shata. Ngin ïa thied ïing ha kata ka jaka. Ngin ïa shna da kata. Ngin ïa don ka kali kaba kumta. Bad kumta ter ter. Ngin ïa phah skul ïa i khun hangta. La bun kam ha kaba tei, klet ban shakri. Bad haba ngi la klet ban shakri, ngi klet ruh ïa kata ka jingïadei kaba U Blei u la thmu naduh kaba sdang. Bad ka jingthmu hi ban shakri ka long ha ka jingïadei ba jan, ban don ka jingïasngewthuh jingmut. Ka lok ka shakri ïa u lok, u lok u shakri ïa ka lok. Kaba ar ka jingthmu ha ka jingshakri ka long ban pynkha bad pynroi. Ki la don bun ki paralok samla kiba nga la ïakynduh. Hadien ba ki la dep ban ïathoh, ki ong, ap sha, ngim pat dei ban ïoh khun, ngin da ïa ïaid shuwa tang para ma ngi, ngin da ïa enjoy shuwa. Ba kane ka long kaba bakla haduh katta katta. Haba la shongkha, ka jingthmu jong ka shongkha ka long ban ïoh khun. Ba lada phi dang pynslem kan poi ka por ba ngi lah ban duh ruh. Bad kaba lai ka jingthmu ka long ban pynim lane ban pynlait na ka pop. La buh khnang ïa ka shongkha namar ba U Blei u ïohi ïa ka jingtlot ka jong u briew. Ba lada kam don ka shongkha ka shongman, ka jingim jong ki briew kan long kaba lyngkar. Bad namar kata ka daw la buh ïa ka shongkha ban pynim lane ban pynlait na ka pop. Bad ym tang ïa ka pop, hynrei ïa ki arngut, ïa ka ïing ka sem, ïa ka imlang ka sahlang bad ïa ka balang hi baroh kawei. Bad ka kamram jong kine ki arngut ha ka longïing ka longsem ngi lah ban lap na ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 22 haduh kaba 33. Ka kamram ka jong u shynrang ka long ban ïeit bad ban aiti ïa la ka jong ka jingim. Na ka bynta la ka jong ka shyieng, na ka bynta la ka jong ka doh, kaba long ka tnga jong u. Ba u dei ban ïeit bad aiti. Namar ba kata ka tnga la shim na ka shyieng ka jong u bad na ka doh ka jong u. Bad ka kamram jong ka kynthei ka long ban pynkohnguh bad burom bad ban ïaishah ïa la u jong u tnga. Ka jingdonkam, ka shongkha shongman ka dei ka tynrai jong ki jingïadei baroh kiba don ha sla jong kane ka pyrthei. Ka dei ka tynrai jong ka jingïadei. Namar dei na ki arngut ki pynlong ïa ka ïing. Bad na ki arngut ki mih ki khun shynrang ki khun kynthei. Bad ynda haba ki la roi parum pareh, ka mih ka kur, ka mih ka imlang ka sahlang, ka mih ka ri bad ka jaitbynriew. Bad lada kane ka shlem, ka longïing, ka shongkha ka shongman ka long kaba khlaiñ, ka longïing ruh ka long kaba khlaiñ, ka kur ruh ka khlaiñ, ka imlang ka sahlang ruh ka khlaiñ, ka balang ka khlaiñ, ka ri bad ka jaitbynriew ka khlaiñ. Bad shisien hi ba ka la fail hi ka shongkha, ka la fail lut ki baroh. Peit kane ka pyrthei. Ngi ong ba u briew u sniew, ne ka briew ka sniew. Hynrei ka jingshisha ka long ba ka shongkha ka fail. Bad shisien ba la fail, la fail ka longïing, la fail ka kur, la fail ka imlang ka sahlang, la fail ka balang, bad la fail hi ka pyrthei hi baroh kawei. Bad haba ka dei kane, la dei lut. Namar kata donkam ban burom bad ban pynkhat ïa kane ka bynta. Kine ki long ki nongrim katkum ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kaba ngan pynkut, Nga kwah ban wanrah ïa kane ka bynta ba ka lynti ban poi sha ka shongkha ka shongman, ki don ar tylli ki bynta kiba ngi shait lap bha. Kawei ka lynti ka long ba ki la wad, nangta ki ibha, ki ïakylli, ki ïapdiang, ki ïalang. Nangta pat ynda haba ki la sngewthuh ba la biang, ki ïathoh shongkurim, ki ïathoh. Bad ynda haba ki la pyndep ïa ka jingkyntu kurim, ki sa ïa shongkurim. Kawei pat ka lynti ka long ba ki ïa wad, ki ïa ibha, ki ïa kylli, ki ïa pdiang, ki ïalang. Bad hapdeng ka jingïalang ki ïa shongkurim shuwa, nangta pat ki sa ïathoh lane ki sa ïa kyntiew kurim hadien pat. Na ka bynta jong phi ki para samla, da kano ka lynti phi kwah? Phi kwah ban ïa shongkurim shuwa sa ïa kyntiew kurim, lane phi kwah ban ïa kyntiew kurim shuwa bad sa ïa shongkurim? Ka don ka jingïapher hangta. Ka jingkwah jong ka balang na ka bynta ki khun jong ka balang ka long ba kine kin da ïa kyntiew kurim shuwa bad kin sa ïa shongkurim. Kam dei ba kin ïa shongkurim shuwa bad kin sa ïa kyntiew kurim. Ba dei namar kine ki ar tylli ki bynta ka sa don ka jingïapher. Ka jingïapher hapdeng ka shongkha pyrthei bad ka shongkha Khristan ka long ha kine ki bynta. Ka shongkha pyrthei ka ong ba u lane ka ki dei ban long kiba bha. Klet ïalade, peit sha kiwei. Ba uta u briew lane kata ka briew kaba nga ngan ïakynduh ka dei ban long kaba bha. Ka dei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ma nga nga dei ban long u lane kaba bha. Kam pher uta lane kata ka long kaba kumno. Shisien ba nga la bha ma nga, ngan kut jingmut ruh ba ngan pynbha ïa uta lane ïa kata. Kaba ar, ba ka shongkha pyrthei dei ban shoh jingïeit lane fall in love. Dei ban shoh jingïeit. Dam shoh jingïeit shuh sa ïakhlad noh. Ka dei ka shongkha pyrthei ka dei ban ïaid ha ka jingïeit, ym dei ban shoh jingïeit. Ïaid ha ka jingïeit. Namar ka jingïeit ka san na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Namar kata ka daw ka nongrim katkum ka ktien ka jong U Blei. Shisien ma phi la ïaid ha ka jingïeit, phin ïaineh ruh ha ka jingïeit haduh kaba kut. Hynrei lada phi shu ïa shoh jingïeit, fall in love, lada phim shoh jingïeit shuh, sa tang ban shu ïakhlad, ym leh ïoh. Kaba lai nga long ban buh ïa u lane ïa ka ha khmat. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ban buh ïa U Blei ha khmat. Ka jingkwah jong ka pyrthei ka long ban pynhun ïa ka jingkwah jong u lane jong ka. Hynrei ka jingkwah jong ka ktien ka jong U Blei ka long ba lyngba ka shongkha ban pynhun ïa ka jingkwah ka jong U Blei. Ba ka shongkha pyrthei ka dei ban ïaroh lane ïa u lane ïa ka. Ba ka shongkha Khristan ka dei ban ïaroh ïa U Blei. Ba ka shongkha pyrthei ka dei ban sngap ïa kaba nga ong, lane ïa kaba ka ong ma ka. Hynrei ha ka shongkha pyrthei ka long ban sngap ïa u lane ïa ka ba ka ong. Ka shongkha pyrthei ka dei ban tieng, ban pynpaw ïa ka jingduna, ïa ka jingbakla. Tieng ban pynpaw ïa ka jingduna bad ïa ka jingbakla. Hynrei ha ka shongkha Khristan ngi dei ban long kiba la kloi ban pynpaw ïa ka jingduna bad ïa ka jingbakla. Bad kumta ha kaba ngan pynkut, haba ka bha ka shongkha ka shongman, ka bha ka ïing ka sem, ka bha ka kur, ka bha ka shnong, ka bha ka balang, ka khlaiñ ka ri bad ka jaitbynriew, bad ka skhem, ka suk, kan saiñ, bad kan roi kan par ha ki liang baroh. Bad shisien hi ba ka la fail ka shongkha, la fail lut kine ki bynta baroh kiba bud. Ha kaba pynkut, ka shongkha Khristan namar kata ka dei ka jingkut jingmut ban ïeit bad ban ïapynbeit ïa kiei kiei ha ka jong i long shi tylli kawei. U Blei un isynei ban kyrkhu lyngba kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngi la poi sha ka bynta kaba ngin pynwai ïa kane ka jingïaseng. Ngin ïa rwai da ka nambar jingrwai kaba 522. 522. Ïing Khristan ba synshar U Blei, jingsuk ka don hangta. Ki jingïaroh ba dap ba shlei ïa u ha la karta. Tang ha u ban aiti bad ïa u ban shakri. Man la ka sngi man la ka por u long uba kordor. Kumta baroh saw tylli ki dkhot. Bad hadien kane ka jingrwai nga sa khot ïa Reverend B.C. Lyngdoh in sa pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu bad pynwai. Khristan ba synshar U Blei, jingsuk ka don hangta. Ki jingïaroh ba da ba shlei ïa u ha la karta. Tang ha u ban aiti bad ïa u ban shakri man la ka sngi, man la ka por, u long uba kordor. Man la ka sngi, man la ka por, u long uba kordor. Ka ktien jong U Blei kaba kor ha rympei ïing Khristan. Tang ma ka hi kaba ai bor, mynsiem tlot ka kyrshan. Jingkular don hangne, leit ïa ka ban pule. Man la ka sngi, man la ka por, ka long kaba don bor. Man la ka sngi, man la ka por, ka long kaba don bor. Jingduwai na rympei ïing Khristan, kin ïai long barabor. La tang kane ban roi ban san, lada ngi la ñiewkor. Jingpynshoi u Soitan, kim lah ban tur hajan, namar ha sien da jong U Trai ka bor jingjop un ai. Namar ha sien da jong U Trai ka bor jingjop un ai. U Jisu u kwah ban synshar ïing Khristan baroh phar. Pdiang bad pynlong u khlieh jong ka, un ri na ki jingma. Lada kiwei kim treh hukum jong u ngin leh, ma nga lem bad ka ïing ngin ai jingshakri ïa U Trai. Ma nga lem bad ka ïing ngin ai jingshakri ïa U Trai. Ngi ai nguh ïa me A Trai U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar ka khubor kaba ngi ïohsngew ha kane ka por ba u shakri jong me. Bad namar ka ktien kaba khuid ka jong me A Trai, kaba leh pynsngew ha ngi ha man ki por baroh. Ba ngi donkam me A Trai, ngi don ryngkat ka jong me ha ka jingim jong ngi shimet shimet, ban tei ruh bad ban ïalam ïa ki ïing Khristan ki jong ngi ba kin long ka bor kaba lah ban nang kyrshan ïa ki kam bad ki jingtrei ka balang, bad ka burom ka jong me ban pynburom ha khmat jong ngi pyrthei. Kyrkhu A Trai ïa ngi baroh kum ki khun ka jong me. To ai ba jingaiei jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, ka jingïabam bad bymjukut ka jong U Blei Kpa, lem bad Jisu ba thiang ba bor jong U Mynsiem Bakhuid, ngi sa ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei kum ki khun ki jong me, ki ïing Khristan ki jong ngi baroh, lem bad ka lang balang hi baroh kawei ha kane ka jaka, ha ka ri ka jong ngi, bad ka jingsatlak ka pyrthei, naduh mynta sha bymjukut. Amen.